Kublai P Baro Shakatup Khuborjylla ka Donbosco Media Network. Kimat kiba kongsan mentakas ngi kilong. Lapan bed ya ke Academic Council ya ki snam pule graduate but master degree NEHU. Kerthat kinong risnyang na kajing tuit kisnyang na bar Jylla. Kamay rumah ki Samla haka kerteng rapido klem nong rim berngem ting ka office DTO. Ban Kublai kit bok kinong yalam KSU ya UDC Abhilash Baranwal. Bat mentang ini apai shiki Khubor ki bakhambania. Haka Jymmang juga Academic Council ka North Eastern Hill University ka balong menta kasngi arpun rio terik Jymmang hajar arpun rio kalarai ban penrung pas lut ya ka syllabus jongki semester 7 but 8. Habai keren syakilat pathai Khubor hadin balawai ka Academic Council u Professor Lakhon Kama ulayathu ka AC kalarai ru ban pentrekam ya ka syllabus jongka 4-year undergraduate program FYUP haka snem ka ba South snem kata kalong ya ka 7 but 8 semester. Ya karai ka ba arpat ka Academic Council kalapan sya ya ka shithi ka baong da poi sya ka 4 year lada ki Samla puli ki sange ni pep no ban pendep ya ka jing puli kindu no ya ka 3 year degree certificate. U Professor Lakhon Kama ulaong ba kani ka day tang ka jing sngotu bakla. Bat menta ka sngi ka AC ka de penbet ba uno ni ka no ka Samla puli ka ba amla ban pendep ya ka 4 year degree kin yo bet ya ka 3 year degree certificate. Ka isi kala shimru ya ka rai ban thau ya ka wei ka committee ban pet kumno ban penbet ya ka 4 year but ya ka first year master degree. Ka isi ru kala kran syai bakat hadu menta na kaliang ka university kadang penkre na ka benta ka 4 year rengkat ki research bat ka 1 year degree na markat hadu menta ka university kampat penkre bat ka syong haki kena bakin jed ban peteng ya ka 4 year degree ni kin pule ya ka master degree ba arsnem. Buat nga ngidak syudap wai ka meeting hapo ano nang sting ta tharai ngi sko comment ban pentim kham tami ki nok section jang ka Jylla Meghalaya bangi naka Academic Council ngilade pass lut ki syllabus jang ka 7 but 8 semester kham tam gitu kiba padon kiba ladon le bun ngilade pass la aslam mentala sisnem tikini ki department la ki school kiba padon ngila pass mentakasi tamun mentakasi la develop ka syllabus jang ka FYUP 4th year tamun 7th but 8th semester kata de ka we ka rai ka ba ngilade shim let's say ka minutes kan sami phisai tamba ngalaban batai phi bangi lade lade pass lut ki syllabus kata de ka ba ningkong ka ba ar bangi lade pen la pensyai ba hapo Academic Council ba kata ka sithi ba ki ong ba lada phi poisa ka 4th year nang la lada phi kumno phi le ka 4th year phinum yo ai show ya kata ka 3 year degree kata ro ngila pen bai kade ka jing sutho bakla kamde kumbang laom man hagane bala de bro kamdon haka ordinance jongi OC8 kamdon haka RC12 ka regulation jongi kade be ka tang ka jing sutho bakla jongno hapo ka university ba ai kum kata ka jing pensyai kade ka bakla menta kin hap tho ka sithi shaki college ba ya kata ka mat bagi batai ba lada phi let shaka 4th year nang ta kumno phi fail phinum yo shu ya ka ne ka license 3 year degree with major ka kanum long satyashu ki habweng ba ya kata ka close namar kata de ka tang ka jing pensyai pakla nganong tenga thrangi la de brai ba ya ka ningin weng sendon ba kanum don ka jing thut kono ka jing thut kata de ka rai ba ar bangishim ka balai ba ka kongsan e bangishim ka de ka kumno kin ya kini khna naka license name saka south name namot naka 3 year major program saka 3 year honors lene honors with research hangtang ila de ya habia ta jingmut bha banya sutho ba kane kanum de shu kalong automatic nama haka ordinance jongi la de pensyai ba unino ikna ibalong ibala yo ya ka 75% marks lene shaneng kinle ya kane ka honors with research kini ki bayo duna ya ka 75 tamut kilong eligible mop kim tamut kila bit ban le chakane ka 4th year tangba kane ka numlong automatic nama ka shohi khna la da shubo ikhna manta license nam ila dem la mi no la exit no la shim ya ka degree with major kata de ka te ila bun wan ya kane ka master degree arts nem te ka ba kham kong sane pade yikini ki khna ba let's say ki college ki laban aye kane ka 4th year program jongki tamu 7 but 8 semester
Kamtam ya ka research lingi kapal ya keren namangi ong lese bun nigi college ki numlong eligible ban pendep ya kaneka honors with research tama ka honors fourth year kila. Ya kane padi ngila de pensai ba ngi kum ka academic council mentakas ngi ngila de berai bangin thau da ko ka committee ban pej kumnong in penbet ya kaneka jing pendep ya ka fourth year bat ka chisna master degree. Namangi kum ka university pitip ngila pensai kedar hang tepo academic council ba ngihapan pau Sheki College. Ka Federation of Piggery Farmers of Meghalaya haka arpun riu terik Jymmang kala yakendu ya Menteri Kesorkar Jylla ubadai pet ya ketenat Animal Husbandry and Veterinary ba san borshulai halor ka jing bagi nongri sniang ke Jylla ki yakendu man kapor. Habakran sikilat pathai Khubor hadian ka jing yakendu ya Menteri Sorkar u chairman ka kenhon ba Prosper Dorphang ulaong. Kajing wan jongki kalong ban kran halor ka loan ka baki shim ba naki bank nadu kasnam 8,000 pulai namar hadin ba kila shim ye ki loan kila shim jing ban siu namar kisnyang ki ba kiri baro kila yap lut klem don uweiru ba im kumta kala wan ra jing ye ki ban siu kala ya ka loan nalor kata kila ong ru ka jing ba ki ya kendu kadai namar ka jingwan kisnyang na bar Jylla namar kinong thit kim sham lawan thit sniang shu na kitrai Jylla bun ki thit bet ye ki sniang balawan shalan na bar Jylla ulay thuru na kalyang u MLA jaga maukan raw ba bante dor lingdo u balasin ranlang ulaong ka jingwan ki sniang na bar Jylla amtang baka penduna ya ka dor hendrei ki wanra langru ya ka jing pangklam pig flu de nakani kadaw bun ki sniang ha ka Jylla kila yap nakani ka klam sniang uba sanbor ula kular ban khot ya ka jingyalang ya baro kinori sniang bad ki officer katanat veterinary ban ya merjing mut halor kini ki jing hakatayo baningkong ujiliu banwan Ikum ka federation sebanai kublik pang shuan kong yepi ki se press media ki ba wanin khmat ngi ni kopor hadin ba kuma pilabu ikacingkli long ikwa ikaban yetu ni ba jumpi ba ki wei parlok ki pe tang ba ka press and media kila badi bangi kum ko federation ka bangi la ai garteng se ka federation of piggery farmer of Meghalaya ka bangi kum ko federation ni la ya shakmat mentam duna shu ka sabanai naga menta ka jing ki jungi kum ki risniang ki bari ki bashim ya kalun naga government nagi bang te hadin bang la shim ki kalun nadu usnam arjar arplai hadu menta ye kendo ki jingpang kata ka jingpang ka ba kum ka ASF as African swine flu ka ba ngishim ba kanika ram ka ngishim ka bangi ban siwi ka shispa persen mereka ka ba jing mengelap long bangi nimla shu ban siu patau kolong ba kisnian ki jungi kiap shispa nak shispa ladang ibu shin report kiap report ibu shispa kiap shispa nang ta kadang yuan ben kedu yo minister concern jong kani ka veterinary bat ka ig bang yo ik cepat kolong sukuman kani ko bakat adu mentang yo ik cepat ko ba ir isim respond ni jing ka bang ya kedu te ni expect ru ban nang ne sukmat kai ka ba i la shim ha kani kesni ko ni yo ba ki jing kran company ha ko ba kesni kumba ma i la ai ka insurance ha kani kesni kadai ge kani kalun kadai hapo arpulang te kani kadai ka installment bagi hapan siu news nam kani hapan pendep ikan news nam tang kadai ka jero balan interest tang wat ada ngi hap siu tang principal ru aba kispan ispa kusniang gi jongi la yam nungi la bat siu tang ne kicing kepat jongi si government long ba government kadai ban map yang sispa hi nomor besniang gi jongi yam sispa kata ko bat kabar ka long ba habai de bat kayo ru ngila sim concern ba nang len jong federation ba kisniang gi jongi kumno ngila bandi ba kisniang gi banabar ki wan man kasni ki jongi ke nidon kisniang asam tang bomdon nong thet mar kai ka quality ke jongki kala ban biang ka jongi nre ki yo ka batat ka dor ki bawan na ba tikinong dis do sayo ki thet ka batat nre ka dor chung ka do pade ka jongi ka bade ka lokal bade ka dor ka ju ki bawan na bar ka dor ki nak ta ka daw ki ki briefing pa chung kan thet kisniang ki bawan na ba ndiak mo lor bata su atna pi ka long kom ne kani ka jing kata e ki nong risnya ko ba Jylla hi bro ko wai kalong ba
kajingja ko ja menta la don menta kumba layak menta jan cisnam kalau ba kelajur kajingwan cisnam napa UP napa Punjab tedai na takadao takta igini nong rijing iong bang iduna kado mo ngihaban sim na sabar tenri kumbalong menta lada ngiathiet no tang na para mangi nong rijing lokal nang ne dusnyang lokal ngatrai kalabiang nomor gini Shisngi hadirin ke Jymmang ke Sorkar Jylla lengbau Commissioner and Secretary jeng ketenat Transport Sanjay Goyal bantan naphang ki arshaka bakamai bean kumta haka step jeng ke apun riu tarik Jymmang nakaliang kini ki Samla ki bakamai arshaka lengba ke app Rapido kilalit benya kendu yau MVI Motor Vehicle Inspector ban panjing syai halor ke Jymmang ke Sorkar Jylla bat bantip kumnu ke Rapido ke yo kalat ban sedang rungkli ha Meghalaya. Habakaran cikilat pathai Khubor kini ki Samla kira yathu hadian ka jingya kendu yau MVI kila yo ka jing pensyai baka Rapido ha ka Jylla ka long ka babean bat ulaong baka Sorkar Jylla nang ni syakmat kan penlong baik ya ka jing khendra bat lada lap ya ki bakamai ka kuna ka long ka bahe kumta ulaong ba kila pentip syaki baki de ban let penyeso bat ki aggregator na ka Jylla ki ba penyat ya ka ni ka kam ban yo kamai Nalor kata kilaya thu ya ka tax ka baki siu ka Sorkar Jylla kam yo wat tang shiteng karu na ka Rapido. Hadian ka jingakran baru MVI na kaliang ka jongki kila ong ba kin sa syong ban perkhat lang bat shenhi kin salit ya kendu yakini ki aggregator na ka Jylla banekran sani halor kani kakam. Ini dah sini bangsa yang aku ke Rapido online bagi rumah di Arsaka. Ban yang kendu ya MVI ini di Basram. Nilai trans pangka permen pangin yale nang ni napo itu te kajing kran kalong ba ihapannya kendu iki aggregators ini ki likely aggregators ki badan hanya po Meghalaya jumi ingin saya kran bagi banyak negosiasi bagi ya ka permen ya ka senam kan lo katenio ye te dada mungtu ingin sobut ki kot islam apa ki aggregators patin sa ay ki Kau kisah jenis seperti itu, jadi ni video bagi sarai ben air permit. Nakalian tu ni kalau mutahi, mila sengubiang hi kata bani, kalau bistang banian ni negotiate hanang ni sekemat. Kei pergamat ke bangsan ke bapiwan yang kenduh mentah. Oh mentahi kalau bangin yo jeng syai na ke po ke DTO office hi, ba yang ni ke Rapido bangin kamai baru kata kihen illegal. De mentang ila yo ke jeng syai ke ba sisa, de mentang ila ya bet bangin ya lep kita license. Kemudian pihak penuh permit, dak permit. Dekat permit. Dan per kajing kena ba kini ki ba kamai Rapido kini ki ba kamai ilegal mah. Kedan kajing kena. Kei ke ba piran ban ong. Oh ya kata te kadehi ka Sorkar hi bahkan tuklar ya ka Rapido office nangi te kata bangila kamai menta ka DTO kelong bakamlong te ngihaput hi ya ka anjo Sorkar. Top hipan jing syane ma ditu atau ke Rapido kelong ilegal ne ma bakamai po. Oh ngila panjing syai te hadu menta ki ba sedap ru yang ba kalong illegal kan hadu menta te ka jing khandra ru kan ya bisa kemat. Kamu minta kira Rapido tentang beteng kamai ne habis sering isu. Long ki ba kamai ru ka syong haki hi karis haki hi ndrei nakal yang joko office kin khandra ba nomor ba ki ken ba kalong be an. Ton nak kalian kan minta kamu pinlain dok ke aggregator. Ha. Okey. Fikir kini ki aggregator ki kemud ki nak kalian ki MBI ki ai kan suggestion ni pi. Ha ki ai ka suggestion bangin let mi ya kini ki lightly ki aggregator semua ki badan apa Meghalaya jungi tengin da adap kran baki ingin negotiate baki ya ka fees ya ka iki baro tengin sa submit ki documents nang tu bat ya kita ki aggregators bangingi ngila ibet bangin ya trikam lang baki tengin sabha ya ki documents ki sopo ka di office pakan sarai ban ayak per Kamu kini gila teli di nampak ke jalal jong. kade be ki lokal ha Rat yang kumba menen kesi tahu yang ini kecil juga tunggi Jylla ni dia mentang ada yang saya sudah bukan lupa lah ada cukup saya ini bah tumno bangin kamai de kecil kamai itu mentai lah ong bah penting bah belum kalau risk ini bang kamai fine ru bang cuma sih konsiu de dia naik pat kamai rum malah batai ni bah punya rum bah kita agregator soal ni mentang ni 48 rai bah ong kecil kerpat ini kalau baik bah kuat baik kata permit sebab minyo baik directnya di itu
tang ba mai ong Jymmang katang ya ban keren ba government de mentang ini rai ngin ngap kalau gumno karai boro Khasi Students Union KSU North Khasi Hills District kalapan pau ya kajing sngokemen hadin haba sau pau persen na kijing dawa jongka syaka District Administration ribhoy bat NHAI kila sedang ban urlong. Habaya kendu ya Deputy Commissioner ke ribhoy Wabilash Beranwal u Presiden ke KSU Samla Ferdinand Kharkamni ulaong. Kijing te ya ki foot over bridge hanongpo bernihat arpo mer sning bat maulin maukan kila sedang banyak cakmat. Ulayat ru ke NHAI kalam maramot ya kijing julor habaro shilenter ke surok NH6. Kaseng kalapan pauru ya kajing snowkemen halor ke jingbo street light ha shilenter jong ke surok 4 lane kabala sedang da kajing shimkia jong ke district administration. Kinoyalam ke KSU kinang yai bud di ni ki weipat kimat hadu banda pendap lut chispa persen. Hakani ke jingya kendu kaseng kala ai buram ru ya u Abilash Beranwal da ka jan rendia bat ka memento sa jingken mau kum kadak ka jing sngongu ya ka jingya trelang jong u shwa ba un mi no na ribhoi district banlet shimti kum udisi bathamai ka East Khasi Hills district. Katanat kakwat kakya ribhoy district kalamaha mekipat ba ban petngor na kajingpang nyang persit. Harin kajingpur stat bat jing priang kani kajingpang hari Bangladesh. Ka Dr. Alisha Jismli District Surveillance Officer IDSP kalaong karibhoy kade ka district kabayat lengba ka surok National Highway 6 bat bun kinong let nong wan kiyat lengba na kani ka surok. Kalau betha ya ki kemi ki kpa ban shim kia baki khun ki kti kin yo ya ka injection yada na kani ka jingpang. Haba kira yo I ya ki dak kishin kum ka jing treatment ginger ho bat ki dak saw ha ka met de ben let marmar se ki jaka sumar ki badan hajan kishnong jongki. Kala kerpat ru ya kinong penyat skul kinong hikai bat kilong ying longsem ban pa sumar mardor ya ki kena ki badon kini ki dak kishin bat ban penjengai na ki wei pat ki para kena skul namar une u virus ula ban purstat bat ula ru ban wanra ya ki jing shitom ki bajur lada shimkhia ya ki lat jingyada. Kublaya phi baro ngade I Dr. Alisha Emli but nga tray hangni ha office jong DMHU kum I district surveillance officer but ka kamram ka jonga ka ban pet ye kini ki jingpang ki bala ban kala sha ka klam nada yim sumar ti ha ka baydei but kani ka jing pur state jong kani ka jingpang nyang perset ka bangi I ha ki lat pathai Khubor ki bon ha Bangladesh hadu menen kasni absanterik dari pit haki Khubor ngin I ba kumba sanspa tam ki belayap dah kena jingpang yang persit ha Bangladesh bat kumbahan 1000 tam ki ba layo ya kena jingpang bat ha ka Jylla ka jongi ru namar ka long marjan bat ka Bangladesh ni ha ban long husiar kamtam ki district ki bade marjan border bat ka Bangladesh te hari boy district jongi ru watla kamlong border bat ka Bangladesh hendai ki brio ki bayat lenti dah ka district kilong ki babon but hakini ki kendiat ni ngila
syamru kat tu kat ni cases kiba don kidak kishin jong ka jing kini pang yang persit pat ha bangi test ya ki ni syamru bagi kilong positif ya ka ka measles virus ti syabang nya cakmat ngai suka ban batai kindiat ha ka bai dei bat kini ka jing pang measles ni yang persit di kini ka jing pang measles ka jing pang pola pelong do virus measles virus but kaya bet iwe na iwe sha iwe lingba kini ki droplets mo ki pui ki ba ni jerho la ni haba ni sendria itu ki badan ya ka jingpang te bat ru kalong ka ba stat ha ban pur we ubriu badan ya ka jingpang ula ban penbet ya kat hadu khat ar hadu khat prangut pat ki we ki ba ya kendo ya u tibat kani ka jingpang kumnu ka sedang kidak kishin ki jongka kilong ningkong itu ibriu di kena ila banyo ka jingshit ka bajul tingkan poi hadu shispa ar shispa lai ka jingshit nalor kata gila ban mi sa kita ki rash mo ki ba saw ki gila ban saw ki spots mo ki balong saw ha ka met ka jongki kong ki sedang sha ka dur kmat sha dien jong ka ni ka score kala ban spread sha ki kiti bat ka hiar pat sha ki kijat ti bat bro koi ka met hi ke gila ban ia ta ki rash la kala khamjur ti nalor kata gila ban don ka jingjur ho kila bandan ke jing saw ki khmat ke jing mi ummat kala bandan ke jing sut ke skor kala ru ban khamjur ke ni ka pneumonia la da ka wan ka khamjur kala ban poi ka pneumonia ka kata ya kitor kala ban khamjur shu ya ka khmat kila ban matla ru ki bayo ya ka ni ka jingpang bala da ka kata ya ka jabieng kala ban poi ka ka encephalitis haba ka jabieng ka siep bat ka mo ka kanang jur mo bat ka lada ka khamjur shu kala ya ban yalam ru sha ka jingyam ti kawai ka ba kongsan gi haban pe hangni ru kalong ba kini ki brio ki ba khamlong high risk mo ki ba kham la ban yo ka ni ka jingpang khamtam kini ki ba hapo ka sansnem ki khilong ki khna ki ba hapo ka sansnem kini ki khilong ki khna ki ba duna ka bam ka di malnourished children Ka Samla memanci ji mumin ka basyong basa ha Shillong kalayo ya ka kam ha hima barin batsyan kan saher syakate ka hima ban trei ban kata. Kani ka Samla kala pendap ya ka training hikai kam lengba ke Emporium Skills Training Institute ka badon hadon Bosco Youth Center Lajumkra Shillong. Ka memanci kala rung ban sya hikai ha ka training ka ba ar banai ndri posngi ka ba kuntup ya ka aviation, hospitality, bad cruise liner. Hendrai tang hapo si benai bakala pule kala syajid bandit tre Syahima Bahrain haka luxury international hospitality. Ka Emporium Skills Training Institute Don Bosco Youth Center Lajumkra Shillong kadap da ka jingkemen ya kani ka Khubor babha bat ka kitbok kit wiang ya ka memanci di momen bakan nang kiu irat hakikam kijam bat hakalawai jongka. Hello everyone, my name is Jymmang. I'm from Shillong, West Khasinews, Meghalaya. After completing my 12th, I joined Emporium Institute in Shillong, and the training I got there helped me get selected in the Kingdom of Bahrain in hospitality sector within 1 month of my course. And I'm really grateful for my teachers for helping me build my confidence, communications, and customer service skill. Because of them, I could take this step. And if any one of you are interested in hospitality, aviation, and cruise line, I will truly recommend you to join Emporium. It changed my path and it can change yours. Thank you. Badak itu ki Khubor nglapoy siya bakut tarhadu bangin daya Syambiang Kublay Shibon.